Da ka jingleh jingkam jong ngi, u phareng u wanrah tang ïa ki dak alphabet. Alphabet A B C D. Te don pat de ki jaitbynriew jong ngi kiba ong beit ba u phareng u rah ïa ka ktien Khasi. Sngewthuh. Hangne ka don ka jingbakla, ka jingbakla. Ka ktien ka wan lyngdoh long snam ryngkat bad kano kano ka jaitbynriew. Ki dak thoh ngi lah ban pyndonkam da ki jongno jongno ruh. Sngewthuh. Lada mynta, lada la wanrah bad la hikai ïa ngi da ka ktien, da ki ktien Hindi ne. Te ka mut ngin kren Khasi beit, ngin kren beit ktien lajong, ktien Hynñiewtrep beit, hynrei ngi nang pat ban thoh da ki dak Hindi ruh. Sngewthuh, wat mynta ruh lada ngi sdang. Hynrei kawei kaba pynpyrkhat ïa nga ka long kumne kein. Bad kaba pynsat ïa ka mynsiem jong nga ka long kumne. Hooid. La wanrah te u phareng da ka ktien, da ki alphabet jong ngi, ïa ngi la ai da ki alphabet Khasi, A B C D. A X N H I. Ter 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 haduh U W Y. Haduh Y. A haduh Y mo, ha ktien, ha ka alphabet ba wanrah u phareng. Hynrei kaba lyngngoh ka long kumne pat. Ba ha ki office jong ka government ne jong ka district council jong ngi kaba peit na ka bynta jong ngi ki jaitbynriew rit paid. Khlem pyndonkam pat te ki alphabet. Hynrei pyndonkam pat de da ki alphabet jong ka English ba alphabet. Sngewthuh. Hikai te ïa ngi la shah hikai u A haduh Y. Ynda ki thaw aiñ pat de ki thaw haduh Z. Te nga te ngam tip ïa uto u Z. Sngewthuh. Te ka mut ka long kumne. Ha kane ka jylla jong ngi ka long kumne kein. Ka mut lada dei ba kane ka ri America kin sa thaw aiñ pat de da kaba thoh da ki dak Khasi. Khnang ban dup khlaiñ jalebi. Te da dei hangne pat de haba u la don u dak Khasi kin thaw aiñ pat de da ki dak American. Khnang ban pynkhlaiñ jalebi. Sngewthuh. Te dei halor jong kata ka nongrim ba nga ruh nga hap ban pynshai. Hooid. Nga ngeit ba u Thomas Jones u la ai ïa ka jaitbynriew jong ngi ïa u dak thoh. Ha? Hynrei ym dei pat ïa ka ktien. Lada ong ïa ka ktien dei, nga ngan jung ïa ka ktien jong uta u briew ba ong ba u Thomas Jones u rah ïa ka ktien Khasi, ngan jung ïa ka ktien jong u. Ngan jung ïa ka ktien jong u. Lada u ong ba ka ktien Khasi u rah u Thomas Jones, ngan jung ïa ka ktien jong u. Sngewthuh. Hynrei lada u ong ba nga wanrah ïa u Thomas Jones u wanrah ïa ki alphabet lane ki dak thoh Khasi, nga ruh nga ngeit. Hynrei mynta lada ngi kheiñ burom haduh katta katta tang ba ïa ka jinglute jong u British, ïa ka sorkar British ha ka jingsynshar jong ki phareng mynshuwa mo, ki ong sorkar British. Ba ki la lute pat ïa ki jingdon jingem jong ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Ha kata ka por te u Tirot Sing bad u Kiang Nangbah te um pat long Khristan re. Sngewthuh. Um pat long Khristan. Da u la long Khristan ai ki sakhi sabut satar. Sngewthuh. Baroh khoit la shoh tyndep. La shoh tyndep da kita ki nia nongwei bad da kita ki jingshah ïalam jong ki ri nongwei. 100 na 100% te kata. Mynta lada ngi ngi ïakren halor jong kata ka phang, ngan ong ïa phi kawei pa kawei, lada ngi pynkhreh beit hapdeng madan ban ïa tyrko nia ne. Jar uno pa uno u khun ka Bri Hynñiewtrep un ban buh jingkylli ïa nga, nga lah ban jubab te kawei pa kawei. Hynrei balei ba ki shu comments tang ka dur ruh kim nud ban pyni, kata ruh ki sngew ba